Nadu benai nopra jung snam bladep nadu mentau benai yayong arja opsan kum shiban taban kneri kti jingirap shagi long yeng ke beduna akayo akot bat ki basham jing jenjar ka khasi chanja Food and Vegetable Suppliers Association KJFVSA harangkat ke New Trap National Youth Front HNYF bat Federation of Khasi Chanja and Karo People FKJCP da ka jingi trilang kila deb ban IT hadu laitli ki yeng ki bakila penishna kata perdiwa nong sophan bat nong thamai wakdan ki badai ki snong hakathan riwar yagini ki yeng ki laiken hun shoban prishna ki ru ki da shem ye ki jingi trilang bat jingi pen ithu de ki borsnong bat kumta ka kamhi khamsuk ban pentelun bakalong ka bakhlam jing sha silyang khamat yanu ru hau banai no pra arja option ye ka yeng ka banungkong ka baki laiken hun ki la prishna ka de ha perdiwa ka badai nang mata ka long kami ka bamla ya ki kchat bat ka ba arpan kadai ubnai rempang arja opsan shakshijur ki ba emchenjar bar ki bapro shikata ki shonga iyeng baret batang shi kamra iblajat baha shnong nong sophan ka balai pat ka yeng ka bakilai kan hon ki dang shudap ban IT kadai shakishukure manong thamai wakdan beran sangut ki khun bar ki ba em na ka jingdok jingkerdu bat shongru baro shikata ha iyeng baret ba gene ka yeng la IT men ka santrek yong arja opsan ha ka jingelang IT gene ka yeng shak kongres chanai shilla Laidon lang de kinong elam shnong kinong elam bat khot na kilai kan huon ba kanthop yu ba Bristar mau tho ba Debenson pungro ba Ferdinand Mauri ba Teli Borswer lem kiwi pan kacing ya perkhat kacing saindom nam ta kini ki lai teli ki yen kam de ka ba slem ka por kam de ka ba chorong na du bas jang ya kani ka kam atrai ka simpo tang kum ba riu banai new banai nat kini kilai teli ki yeng la la pendep te ngam da kren than chu si bon ma bon ki nong kren na kini ki seng te nga shudon ban ong tangkum kacing saki kacing yak men lang ba pi ke trai yeng ki bala yo ban simti ya kini ka yeng mata si mo ni na kalyang chungi ru i kmen pala ni ya thu ya pi bengi ya snow balang mo ba pin yo no ban simti ya kan ye ka ye man ta ka si na ma kumba ni la yo i men shwa ha po bing wan ye pe ya kan ka yen ka long si sa ka yen ka ba la kham chok mo ka la kham chok la thai but isok men ha po ka ching la start chok ka este competition ka ngangit scam ba ka la chit sa ya ka yen kapa idan kampala kapa klem ching bakla nga trai ka ching chi chungki kapa klem da no siliang nga ngai ba kila chi chi sa namar ba mdei ba chi nga trai mdei ba chi tang malwe angon mo rai kila chi da ki nong yak kit kam snong ka ba pi ke snong pila chi ya ki kila chi chi sa ye ba dei hok hi ban yo ka jing sakri jung istang balang hapo ka jela jungi inam la shu banjer bat banyau hengai kumbala keren da Vice President jang ka HNYF kajing sya kantho kasagdan da por sa kapor Henry ada ngislap tangya kajing sya kantho kamut ngidai gibalarem lupa kum kino yalam nginom pendem nginom serap ya kajing keren jong kita ki klien ki tengap ki bawan ra khubor lamler nang nei nang tai Henry ngintrai lagi jong gikam ha kaba kabri nyeu trap kala bensyet hangi iwai pa iwai kum kinaw yalam kadon ka kentien ka bong haga kentien ng way kyong if you try to help someone don't expect any in return kapamut ladap himut banyarap ya kino gibriw klem dak mi lentipat bapinyo kata ka jingmentoy laki Henry ublay unsa ay pat kata kalinti jung uy phi kumno ban kan khu pat baka jing kan khu hi barabor kasaiwan na jing khangit om na pot war he kana ye ta ba kum kalong ying kalong sam apa phi la yo e ne ying kan mau ban bo ka jing doi yo play try kan rat ban ai go miet pastam khang ba ka jing kan khu jung phi kan nang wan chu bat kadai ku nuksa pat jong pi ka ba ngila ai pi long nuksa ban ai sa shaki wei la seri ki kun ki ti jong pi
Sai ka yin kasam ko jumpi ya kikmi pa kidu badan kam jing rap pinang la ban ai ji chakri ko batam om dai la yo kan ka yin la sa la shai phum tre shu ban tre nomor bladan ka yin phi shu bla ka si si thya si kata kam la ban long mar teng bru doi atrai si atrai yarap yanga ai ka kam ka basuk henrei khantre sitom lanon yo ta ka bam lanon yo ta ka di ragi bo ka jing khu ya pi ba pinang yo ka met ka phat ka bokoi ba khya bat ya borok sinong katau kirang ba sinong bat ki long yeng ka jumpi patang la patang ka jumpi ki kun kati jumpi kan he kan san nang san kan nang biang nang bet bat kan i kan uksa ka pokan ka sinong ka dulir nam tang na ka yeng la ya sendeng lang ka yeng la yok nang ba kini ki slide ka sing ka ba sendeng lem te kum ka sinong i pen skem sa ka kendam kan long ka hok no kan timati Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.